Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Menteri Rangba Kejela, Konrad Kongkal Sangma, hakakat pratarek menta unailor arzaka kendai. Ulakot ya keren ni kinoilam jang ke senjok kiseng balang ke Confederation of Meghalaya Social Organisation. Banyatai sani bah halor ke jingdawa juga ni kanhon banwan ra i jing penbai thamai hakaan Meghalaya Residents Safety and Security Act 2016. Da ke bapenrong i kendon jang ke inline permit kanang bante lakam i ke jingwan rong kerthap ki barjala bat ki menderi syakani ke jela Meghalaya. Chairman juga komso uba Robert Jun Kharjarin. Ha kajekran berkinang pathai kubor hadian balawai kaji kendo bat Menteri Rangba Kejela. Ulai tho baka sarkar jelaru kadan ya kaju kasan perkhat banwanra ya kajing penbai thamai hakaan Meghalaya Residents Safety and Security Act 2016. Kumba ka komso kala terwa bat ajimot lasisnam kanthi menta. Uba Robert Jun Kharjarin ulai thoru bau Menteri Rangba Kejela Konrad Kongkal Sangma ula pentep sekinong ilam ka komso baka sarkar kandang hap mansong bisar shua haki jelang joka kanhon menteri ki ban salong haki niki khendet teo banwan kanang ban shim ya karai ka bakhado shua banra ya kane banyatai ya ki jingpen bai thamai jongka ni ka an hapo ka yeng darbar thawan jongka jela kumbangi thu phi haki wiki jingi kendo na kale nga government ru ka pan pau yang ni bat ka ong hiru ba kidon haka same page bat ni kabomut ba kidon ni khaju asan perkhat bat ki menjur hiru ba gitu ki laitli ki kandon jong ka ILP kata kalong ban nom sha shu yo baru banabar ban wan sha ka jala khlem da panjing bit la ne khlem da register ka balai la da ajing bit ru idi ban tip tikana wan le yu unsa unsa kan usngi but ka balai kalong bala da open kenya gini kandon di ban penchitom ti yakini ki laitli ki kandon ki badon ha ka section R hadu ka section riu jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act la ne ka ILP kumbang yetep nakhle nga government ru ki penpau ba ki menjur kita ki laitli kandon kim ong bang menjur banom penrung kita ti mentaru ki ai hi ya ka jing nakhle jong CM ki penpau hi ba ki menjur ki ni ki laitli ki kandon ban tensat ha ka MRSSE nomor beli hab banten sat ka MRSSE nomor ini thu phi nomor ba kani ke MRSSE kala di lupa ka an ka baladon ti ladakan mi sa ka wei pat ka an yada inflok la ni ka an ya dari kan penkelumar ya ka jing pentrikam ya ka an nat kadang yong ba ka di bandon me ha ka ju nomor ka wei ka jing themu hi kalong ban yada ya ka jem dru na ka jing ru klek mandari ti ki pen pau hi ba kidon ha ka simpe chandri ki pen pau hiru ba hakalas kabinet kala don ka jinge keren ka ba selem ti Henry nomor bakam semladon ka consensus kabinet ti kim semlala ban seal through ha ka session ka banwan ti nakaliang jongi ru ngila keren da ka basai ba lada phila menjur ya kita ki jingdawa ki jongi lanu pat phin pentrikam kita ti hoj ong hi sakat nosngi lani ri ong ba kumnu sakawai la ni atli kabinet kidang don kam hi ban pelu jumut but ka jingkwa jong ka jingpen pau jong CM hi kalong ba lakuno kumno kinele ban pendep kloilan ka bala ti kata de ka jing jubab ka jong but kumbangi le thu phi ba hakapot bangi declare de ki agitation ki jongi la de percaya ba ngin sange ya ki agitation tang anda ka an kawan ti ke agitation ki bagi ngelapan banana arpo trik kan ya beca khamat bat hadin ka arpo bar trik in sapan bana shu ya ki program jinga ki khanang ba ka government ru kan somut ut ki cabinet bat anda ka cabinet kala pas ya kata ka ordinance anda kila notify kata ka ordinance la ni ki khot ka special assembly ka shongat kum ka jing start joka sarkar ya kata bat tat anda kata ka ordinance la ni kata ka an la ni ta ka bill kalami ngin sa sange ka kajingeki ti ki ka kajingeki la arpo trik kan ya be khamat but kata ka bala syai but hadin jo kata ru insa pernah susu ya ki program jingeki na dia jong kot tinggal keren syai na du mendin ha mot peran kolong ba ni kwa LP ngim kwa burom ti la da karung ha kan ka an ru ngemile nama ka kos ka jongi ke ka LP nama beli ka LP kam de tang nam ta jonga kam de tang nam ta HYC ki su ka de nam ta ka jalahi borok koi ti
nak kadau ngila ada perencanaan duk mendin bala di lada ka rung ha ka MSSA rung ipediang lada ka wan ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act rung ipediang lada ka government ka create la ka jong ka legislation rung ipediang tang ba ha ka jing sngo ka jong ni kelong khnang ba kanomi ka klum ka kenrum kan ram hadin habut ka di banwan bai ka wei ka an ka wei jing bot ka wei jing temu ti henry lada ong ba mangi sngo rem ngarang yeno menjur hiru benong wan ra men ya ka MSSA la ada ya kendu ya government la ka por ngila da ai ki views la da ai suggestion ki wei ru ki ui bangile ta thì hajing sha la dang ya concern ya issue ti kila de ban ya yat lang ta kapor kan henry la da ka sarkar ka kwa bandang sim view ka kwa nom suggestion nginom la hidu ban ong wat nom sim thì henry ngi la dep la ka jong ka bantai ka ban I view se ban I suggestion thì ngi la kwa no ba ka an kan terikam no thì la da ka sarkar ka da kwa pan slam ka jing ki kan slam la da ka sarkar ka kwa ba ki jing ki kan kut no komut ka di ban la ka jinglong jingman jong ka sam ta bat ka jinglong ka jingman jong ka BJP government central panwara be kita ka CEB le ka la penting chu ya ka jem du jongi bat philap dah le jong ki khman keleng udu keleng kini ki poi berta ki poi keleng ka jalan khalia ti hadu kat no ngin suffer hadu kat no ngin compromise kata hadu kat no sit ngi la ban ai se ki poi wer hadu kat no ka kam ka jam no kini hadu kat no ka khndo nginang du nak por se por tingam isu ba kadang don jengmut ban ong bangin nang ap ngam isu ba kadang kita bat ka deadline jadi ka last session nang ni sakmat on deadline so ka deadline ka jengkut jong ka jingki ka long tang anda ka government ka wan rakyat ka legislation la ni ka ordinance kat ba ka sopit ka government ka deadline ka bangi ai ngil adab nang ni sakmat don deadline so ka jengkut ka jingki kan di bet tang ka tang ha ka singi ba government kala notify ya ka ordinance la ni ka kawan rakyat special as session ka assembly bagian pas ya kata kan dia jengkut